Ka burom kajing penon burom kajing ubat kajing ero baro kalong yu turai ublay jungi ubadai tang mauhi ubadai banyo ya kita baro kajing kublay ya pi baro ki para banget hoj nadu ki nong tray jong ka Good News TV ya kajing seng samla kajipis not set ni hi kabala ai ya kani ka benta lengba jong ni ka program bat kumju yang i baro ki para banget kiba ngap kia kani ka kubor kajing perkat kajing puson ke belengkot joni ka step ke menta kajing kublay namata yang ilang baro kanlong ha ka kerteng bat tiang ke donbor bat ke in ke tra Yesus Kristus ubolong unong penim ujungi ha kani ka step menta kwa bangin ya puson lang lengba joni ka kubor ka bang ngasaw kalong kajing persat munsim bublay la aingi siapang kajing khot kajung blay ya kaba ngalas pensyong nongrim kat kum ka city ka benengkong Thessaloni kalau nong san berkat khot ka arpsau ketien ki bong uta ubal khot ipi ulong ubala bansanya uban leru ya kata ublay khot yang ikebriu hai bun rukom bat nira ban perkhat hatu yanu bat yak bakum kinu baublay ukhot bat habang per ni ngayu i nama kata ka ningkong ban bangini ublay ukhot yak briu wat habang le pop bat petri nu ngamut ban ong ha ni ka por pementa klem dai kren yak jing khot ya kita ki bompat sema itu yu kai ka bangan phai bangi ong ni ki le pop bat petri nu klong yanga bat yepi yangi ki khun ki jong blay ki khun jong ka balang kibala ju im hangta kibala san hangta Henry namar kajing telot bekerja beriu ni kila ban klet ju blay ban kumle ya kano jing bakla par ka pendek ran bat ka ban pet yangi ngia pulin ning kong ya tau beriu ban ning kong ubo blay lu thau da ka ti ka jong uhi Adam ha galan kitab Genesis kal nong balai ha khot ka bakandai te utrai blay lu khot yu Adam bat u om medon shai ngi kan mau kumbang adang ong mentan khmat wadam de briu bo blehi ula thau dala ki jong ki sempre akti ki jong bolo persat dala ujong mensim na bagi tluk mut ki jong ula im hang tak pereden ha ka jing sup ber ka jing kamen Henry na mar ka jing bakla ka jong ula kumpen kongu iladi ha ka jing pensoi ubaman lengba bola wan lengba ka tengah ka jong ka im wadam la le ya ka pop bola sauthu bola le pop so habola sauthu ya kata wa soleran ban lo persyang ban pedri ban buri no LD nak mat joblay habaw lo persyang ban pedri soleran do kata-kata lo perkhat joblay run klet no yu Henry law lo lepop law lo pedri joblay padak jing ulay khot yu kumjuru ngiu i ha ka jing khot yu sakayos usakay ha ka gospel bakum lokas kalau nong bakat kendai ka khot besan Trai Jisu ong kusa kayos to the here no kloy ru nama ka day nga bansa haying jome usa kayos ude ujiu nrei wa pen ko ngu yalade ha ka sorkar rom ban long nong trei jongka ulalong unong lum khajna sorkar bat ha ka jing ngeu jong jiu ki paj ba jiu hi ki ken ba ka ni ka kam ka jong ka jingle ka jong ka ulalong unong pop bolele persya yu blay bulet mani ki we pat ki blay jong ki nongrom kata ka ka jing sngew kaba ki paj ba jiu ki sngew yak ha ka jinge dai ringkat berusakayos usakayos usuthu ya kata upediang ya kata usngeurem kata bat dai namar kata bahaba ukwa berutrang ban yu i utra Jisu umnut bantur shu re persyang ban supet supet na se jengai dago buri ilade hakis la berben jong ding dumbur hang tau perkhat utrai unum yu i bat anam don bayu i hiru yu Henry utrai ka ju ka jing i kumbau la i yanga badipi ulo i ikweru ulo khot yu sakayos bat ulo ong ta hierno nang tu wan hier namar ngangan wan rung haying jome ka ning si pementa sakayos ru namar kata daga jing kemen ulo wan syau trai nama katang yu i ne bu blay de kacing kwa baka weiru ka mensim kan jot no badu rawan wat yangi wat habangi pedri na uru
Yok le singiru. Ha ba kum kini ki singi, kum kini ki por. Ha ka jing im ka man la singi ka jongi. Ngi kum bakla, ngi le ya kanong nok pop, ban nga sole ranye. Ban perkhat ban buri nak mat ka balang. Nak mat kinong shirai jong ka balang, ka bamut ngiri hi no blay. Tungin sngap putra dang khot bangin phai sha u. Patungin pen thamai no er ka jing mut, bat dang step kumni ngin kut jing mut ban IT yela di hau trai. Ka wei pat ka jing khot, ka ba mut anong ba khot yengi. Syaka kam ka jong u. Ngi kren nak benta ba syakmat, ka jing khot yengi habang la lepop. Bangin yo ban pen thamai yala ka jong ka jing im. Benta habang ide ki khon ka jong blay. Khon jong ka balang. Bale singim don kanu no pop ngim simla le kanu jing persusi utrai Henry ngila ban perkhat bangi don ngi don hangi ha ka jing im kum ki khon ki jongu bat hang ta utrai u khot yangi se kam jongu habu utrai u khot kanum dei e tang ha ka jaka bangi da ha kanu jaka Henry hang no hanuru ha ka bangi ngim simla poi perkhat bandan ban yos ngau jing khot utrai khot yangi ulak ban khot inge bangi don jengai nala ka jong ka jika nala ka jong ka balang jengai na ka ying ju trai namar kumbang yo iro putrai la khot yo Moses habang ye pule kitab Exodus kala nong balai bo Moses la phet no na ri Egypt na jing shep ding yo Pharaoh ba la pheri sheri Midian namar kata ula phet hangta bat ula klet lesi ya kata ka benta wat la ka long tang ka jing kan mau tang ta jing sokya jing soi na kam ta ki parajat ki jong u Henry hangta ri cloud Midian ha ka pau Moses superkhat ulong marwe yang ta utrai la khot yu ha ka khot ko si pheo jong ne kala nong balai wong namar kata ale menta tingan pha eme su Pharaoh ba menyo yalam no yiki breu jong ki khon Israel ken na kari Egypt ti namar kata so nama kata ban ong balangi don jengai na la ka jong ka ying jengai na la jong ka balang lani jengai na kan hun ka jong trai Henry ba trai don kam ni u khot yang i se kam ka jong u kumjuru la khot yu Gideon dai bu phet na ban riu ha kitab nong bisar ka nong ban riu nge puli kumno ba khun Israel kla sya ban stom ha ki Midian bat lakani lut we ki jing thung jing tep ka jong u dan ke pora ba ki Israel kila ot yu keo kinong Midian ki wan ban kip bat ban sim yu namar kataru Gideon la ri yeladi bat la syok keo ha kata ka jaka kem umso Henry ha ka nikal khot ka khat saw jo nikal nong ban riu utrai wan man khot yu Gideon wong kani ka khot ka ong utrai la pech hu bat ula ong khilej ha ka bor jo me bat pelat ki Israel nagti ki Midian ngam simla pha manga yami kani ka de ka jing khot ku blai khot yu Gideon ka bala pen kendit yu Gideon ul kendit ba lo ong mangalong tang beritam bat ngamla an le ya kata u shep ting usir lemut ban nam sim ya kata ka benta kumbalong Moses u Gideon ru kila persyang bala bado mengisau bangimla ngilalong gibri bala pedri kiba jengai na kata kiba bom don kata ka jaka bade bendan Henry utrai la khot namar kata ni ka poru zaban ong ba haba utrai udon kam ukan mau bat wat u khot yala ki syakri yanga ba dia piru utrai udang wat badang khot bangin long ginong trai kalen kha jong u compare pidon hangnu ai namar ta ba ka ni ka sigiru ngin pen kre ilde balada utrai ibet unwan ban ya kendu ini la kalong haki office hak jaka trai jan ne jingai hak jaka pule ni hangno no bagidan utrai utip ini la dau don kam u khot ini tongin long bala kloy pan kongu ban sneu ya kam ko jong u kawai pat ka jing khot bangin penon kam ki sap bangidan nak manta ka kam ko jong u ngiyo i ka jing khot yo besalil kitab Exodus kalong balai fuwei kat khot ka ar balai trai wong ne hakmi ngala khot daga kerteng yu Bezalel ukhonu uri ukhonu hor naga juda bat ngala pendap yu daga jing stat ga jing sempang bat ga jing tip di kenja jing trai baro sautu nama ta Bezalel udon ya ga jing stat kata ka sap ka talen bu trai lo ai ban trai ga jing trai baro
badai nama kata bu trai ula ayek ni kisap kita len ula khot ibu sel bun penan kami kata kisap ka jong u na ka banta bantai bansna ya kata bernekel ka yeng ka kentang ka jong trai kum juru trai ula khot yu debit habau udang long dong ap lang berat wat ukpa jong u jesi sem la poi kan mau yu debit hare trai ula ong ula khot yu debit badai tang uta uwei kun ubalada don mu kata ka jing niam kanam la ban sedang bau Samuel ladon hangta ti lo ngong ni ka kitab beningkong Samuel dekat bekat riu ke dekat bekat ar u tu lo pha bu lo walam yu ti lo long mo sau senti bu habru hak mat ba ibha ban khmi yu utrai ti u lo ong to khi tu pen sle yu namar ulang unikeng debet ula julang unong ap lang berat kum taru trai ula khot ye uban long nong elam unong ap ia ke kenhun ka jong u ke khon Israel ula julang unong tem dui tara ubala tem ru wat ban beno yu men sembo manus imsol kum taru pediang ke jing khot bat ngila yo ban pule bat ban ruai ki sam babun ke jong u ki bola tho kala long ke jing kerkhu yengi leng ba ki ki jing ruai ki bang ula ruai daga por ka jong u kabang ngingi yok banyak penon kam haduk ni si bamenta bat ka jing khot ya ki apostol ro ngi senran ka ningkong ke jung trai ya ka bahag gospel Matius lang usau khot khat khandai wong ula ong te ki to alena din jonga tingan penlong pi ki nong tong brio namar bangi ken mau ki saungut ki senran ningkong jung trai jisu ki dei ki nong tong dokha ki la jumlin hangta kum tau trai lo yo i kata kesap ketalen ke bakidan hangta ula khot deki bakin banon kam ni jing start jong ki nak banta ka kam ju banlong kin nong tong brio nana kani ka por trai udang pet yengi hakano ka sap hakano ka benta ka bangidan ka bola ayengi langi long ni em ka bal kloy ban shashkor jing khot ju ban IT ya kita ki sap kita len bala bensyat ngi nak benta jong u sabda hang ni por tungin ngap jar ban tip yu trai bat bangin ap te chingkot jong u compare lang idan hakano no jaka la hakano no chinglong bat ITL di se kam ju trai bat kerpang mengin IT lut yaki sap ki jongi hau na ka banta ka kam bat ka jing pen kam ya ka kam tam jing penroy jing penyar ya gospel ju trai ublei na ka buram jong u amen tung ni duai sai sin pat ku pangi wan bandem ban ai ka buram ka jingu bat ka jingero baro yeme ko kunran nama kene ka por ka kordor melari mel sumar gi kiski jing im jungi baro par bat hang ka step pamentang so ban IT yeme dang step kumni ba men rimen sumar men yalam ru ingi lema jeng si baro sisi ko trai bida ngi sautu ko trai ba kodor ba kum gi briungi bunsin gi jupen susi yeme ngila laptop ngila bakla teng le ran bat ngis ngoban pet no nami henry mre yai khot yangi bat ya kring yangi seladi ngarwai to ya rap ru ingi lemba je dikesngi bangin yai IT ni pendem ami bat kham tam bangin sngo jing khot jame balada me khot yangi nam taka kam ko jame ha kano ka benta ba medon kam yangi ko trai ai bangin long bala kloy ban pediang taka jing khot ko jame ka benta ka sap ka jing start ka talen ba mala ai ngi ko trai be de ngadwai to ya rap ingi bangin penon kam hok ke ka nakam taka buram ko jome nam taka jing pen kraw ke hima ke jome jing penyare gospel ke jome ko turai bide to shim na matangi IT heme ya sngi ke jungi baro sisi ho ji si ke jing ke jungi baro par ko turai ko dor ka buram mi ai sheme ko pa lengba ke jisu ngi dwai amen